Da kispangut ki briu ki imjana ka bati siap bati mau juga thai nongston. Mini ka si kliami pai ba bantur ka sangan sanchuk office jo district forest officer. Nakada bagi ma jing e. Haba ka sokar kala pentri kam ya ka aiman khang ti mau ti siap. Bagani ka jing khang ka sokar baga jing te per kheng kala kata sibut e ka kabai ka kaji. Ngi mat ka daw ki pai ba ki imjana ka kam ki tur ka sanchuk office jo DFO. Bandawa ban pensha halor ka ni ka jing sa te kandon baga jing sa te per kheng ka jongki. Hari kerja tur ke jongki po kerja lam jung mamok sanda manga ba mamok kodos imli ke belum kirang ba na ketika tan UDFO la khot manya kerja ki taba ula kan shai ba na kalang ju umla bali e namar ba kadigat kum ka agi bala pentrai kam da ka sarkar tangba ula kular mu sapek ya ketika jing e ba ki pat ba notice siap ki ya kendu handai kini ki pat ba wala kila ko ngo ya ka jing kan jung UDFO kila shim da karai ba kani kedu sendon yang tirang ba jong ka jela Kawan menta bania kendu ya u forest officer bat ya ki officer ba per jong ka forest ki ba in charge ka ni ka district ka jongi hangning ya wan lang ki nong bala ki ba im da ka ba ngi ya ti mau ya ti siap nang ta ngi ya pen don ki ba ya shok moria bat ya ka benta ka ba dei bet usia bat umau te ka jingwan jongi menta ka siang ni kalong ba babun na kini ki kinong bala ba imja na umau ba usia kalong ba ngimla shu ban sha ya kijing e bagi ya kendu ha kini ki por ki baladep namar ba na kaliang jong ka sarkar ka kela pha ban kem lani kela pha yangi ban pentrekam ya ka an ba ban kem ya kini kinong balasngi habade bat ka kam sho mau ti mau ha kam ti siap di siap te kani kala penjenjar bat babun na ki para dekot jongi khamtam kini kinong bala ngila bun ki bala shuyangat haka an mo kile shemstom na kaliang ka jongki ban ya kendu bat ka an bat na kaliang jong kini ki pentrekam ya ka an ru kila ai hadin bangile de bekren bat u forest officer bat ki staff ki jongi bat na kaliang ka jongi ki ong ba ngi hap pan pentre ya ka an namar ya kani ka an kalawan na ka sorkar kala don ka an tena kaliang ka jongi ngi las ngo bana mangi shemstom ken kum ki nong khai kum kita ki ba imja imsngi nadu ki por ki ba menshua nadu ki long kpa ki jongi ki im ki kamai ya kani kam siap kamau bat ka jing kamai siap ka jing tre jongi yo siap yo mau ndai bangi lek khayi shabar jo ka jalla henrei kini ki nong bala siap nong bala mau ki ya tre yo ni umau bo siap kolong ban penon kam ya ki jing ban penbiang ki jing kam jong ki pajba ki jong hi jong kani ka jaka ba kani ki area te henrei ki ba shemstom ki bangat ka jing e ndalanga da ka an ki de pan banda kini ki nong balasi ba pli ki ba imja ki ba kamai mensingi ki bam damit te da ka jing penwit da ka an kamut ka penenjar lang ya barok ya ngilang barok khoi te judon kata ngim ju osngau ba nakaliang ka an kan tre ya ki company ki bahe mo ngimi i kini ki company ki bahe ki ba wanbu ki kroshar ki ba ti mau kini ki company sina surok ki bahe nang ta ki don kini company ki ba sina surok ki ba de na ka jala ka jungi mdon jing punu de ai na ki mdon ka jingkam kare ka jingkam ka de bet ya uduk usuk bat kani ka penlong ya kini ki nong balas ngi ya ba de bat umau baru siap bangin ya wan long lang kawe bat ka jinglong lang kawe ngila shim ya karai ban wan ya kendu ya forest officer bat na kaliang jong forest officer uang ba ya kani ka kam ba kamdei ka benta ka jongi ngi pentre kam ya ka an namar ba ka sorkar ka pha langba ka an ka don ka an te nakaliang ki bor ki balor kum deputy commissioner bat USP ru kumju te ngi sngo ban ong kumni hadin bang le kendu bat forest officer kalong ba ngilap benta kalong ba sorkar kamle ya la ka jong ka kamram ni ka jing kalong ba ka ki penyahap ya karukom ti mau ti siap ka jongi bat kitu ki badai na ki thain rithor mo kajing don siap seti kalong ba barok khoi ka kendau ka don siap tela da chna te ki an dati siap kamot kalong
Hari jongi shani ngiyo siap kalau ngiyo tang na irudwa ibarit. Jadi kendau la jong mo, kendau la jong. Te la dang ngiyo siap ru ngiyo tang kat noe, tang spo kat san pick up. Nam ta kijing don kam jongi. Te kajing ti siap kirul ki laksana kirul la dang i apply kirul gelong baki hab hi tang bat ki jaka ki badai. Syabar jala cari thor. Bat karukom snai ki an gelong bala dang i penon kam ya kata ka license. Bania ti siap tang ban ti siap bandi siap ru kami show. Namar ya ki an bala shna ka long bait na ka banta ban khayi shabat te na kaliang ka jongi ngila ya keren lang bat u forest officer bat na kaliang ka jongi ngila ya le kat bala ban penbet ya ne kam ban wan ngera ka jing kanoman ra ka jing ya uduk usuk bat na kaliang jongi ngin sapen sngo na kaliang jong presiden bat sekretari hukum ju na kaliang jongi parano yalam ngila don ka jing ya keren menta bangin sa kerpat ngin ai ka jing tho sha u minister in charge ujung ubade jong sarkar jela ka jongi ha juga por do chief minister babat ya ka forest bat ya ki MLA ya ki nong mi khmat ki ba pher ki jongi nang ta ya ki he sarkar ba pher bala kumnu kumut ki dei ban pej no ya ka tu ka an hai ba dei bat ka kamti ka ti siap mo kadon ka wei ka an ka ba ban ti siap la kumnu ki dei ban review la ni revise no ya ka tu ka an kim dei ba ki sarkar jongi kan chushim ya ka an ka shu kasupan keliang ya ka an nakaway ka banta nakaway ka jela but ya ka an ka ban le ya ki kam khayi shabari lani shabar jela kamut kim dei ban pani hap kaju but ki an ka bang idon kam ang ni khindiat nangi but ngi su thu la da pan trei tu ka an kamut ba nakaliang ka jongi kamut ngi hab ya klem penon kam siap klem penon kam mau ya kata kawan ra jing mdei tang ngi kinong bala siap pat kinong bala ti mau hari kawan ra ka jing ya ki pai ba nong song sunong ki jongi bat pinom la hiu ban tray office wat ging sarkar kin yo la da ban tray kan kinom yo ban yo tray ya ka office kinom la ban yo penon kam bat ki officer nga tray wat kini ki minister bat kini kinom ikmat ki jongiru kim yo shu ban slaying la da mangi ginong bala ngimla ban ngimliti yo umau ku mati menta ngimti yo siap ku mati menta te kani ka dei ka jing ya keren ka jongi bat u forest officer bat nakali jongi ngisngau ban ai kublai kerpang ya ka ya ki staff jong bat ya ki officer rang ba jong ka forest na kali ang jong ki le selok kila pen ila ka jing bat ngiru pen i ka jing ban na kali ang jong kiru kin sa simkhia ban pelait no kat bala ya kini ki jing bangi ya kenduk mentah bat kila kenturu yang ikum kinong tray mau tray siap ba ni long kawe ngini long teli bangin pen sngo sya sarkar pen sngo sya ki he officer sarkar ba kin pen bet no ya kanika ai te tangkat ni ya keren ya